Ka Israel hadin ke jing yaisha pendik haki lehnoh jihad jong ki muslim ki la ther namding kala. Bad hakane ke jing ther ladan ki rangba lehnoh jihad ki baladu no ya ke jing im jong ki. U Prime Minister jong keri Israel ulama hamjur ba ke jing le kampat kut setia bad ki lehnoh jihad kin omla ban buri elade na ki sipai Israel. Hangne phila ban yo I ba men henin kesngi ki lehnoh jihad ki la siat kumba spah tylli ki namding syakari Israel hendrai lala ban intercept ne ban penyap no ya kabor jong ki namding hasuny da u Iron Dome haswa bakin hab khandau. Ngim ju kham yo sngaw kot ba kiri ke perthei ne wat ke United Nation hiru kin penrem ya ki lehnoh haba ki siat namding. Bad haba ki brio jong keri Israel ki sya penyap ne pen mensau ha ki lehnoh. Laitno keri Amerika ke bala kubur ba keri Israel ke de bentrei kala ya ki lehnoh namar ke donkam ban ya daya lade. Kijing ya ther mar ke liang bad kijing ya snam ki lanang jur ha kini ki jaka. Prabangai tungin duwai na kabenta ke jingsuk ha Jerusalem.